Ngani ka por nga kwa ban pulin nga ktin ga jong blay. Ya ka bangila ban shem na ar petros ng ba ar ga khot ba ar pu ar. Ar. Bada yung ta ga ong kumni ga ktin ga jong blay ga ong Henry ga ja haki. Ya ga bala ong ga parshi ga shisha. So ulawan pai sila ga jong ga pre. Baga sniang ya ga bala pensum pensat. Sha la ka ba sat ti. Kini gilong gigintien ya ga ba ni kwa ban ni kren ga pormenta but shwa ga ta kwa ban akum lefi we baro aga gerteng ka jang jisu baga get kan ga khubor ga log jigir kui fi kan ga por ga menta kan ai min cmv kan ai bor fi bal finang laban ya na ga bor shiga bor na ga jinget tat ado ga sngi ga jingwan ka jang jisu chris kan ga proverb ya ga banga puli mentan ga kren shapang ga so bagum jo ka sniang Kini ka proverb ya ka ba nga puli mentan kanina ka proverb aga jijisha ya ka ba u Petros open kan mau biang syapang ga kso bagum juru syapang ga sniang kso bala preno andala pre ule jlia biang ya ka pre le jong marga ba ar galong ga sniang bala pensum pensat kali pai biang syagakti kani ka de ka parshi syapang gibriu ki bala kala ga bamut ki bala preno ya ga ta ka jinglong rim baro Ndre hadin nang ta kile jlia biang iya gata kabaki kila pre. Kile jlia biang iya kapertai kile jlia biang iya kita gi eki ba menshwa ya kabaki kila da pre. Kalau kumju iya kesediang abala pensum pensait la siu brio ya ubala kalaga buat la da pensle la da pensum la da pen baptis ro. Hendre ule pai biang syagata ka bagsait kti. Ese dan la breng jong fi long kum ta ka ni ka por ka ba menta fi im ka jing im ka ba smurem. PM ka jingim shisha ka ba sngo po lene ka ba sngo shisha ba pimpoi shisha isyo haka jingim ka jong fi namar ba pila le gomta pila bakla pila yeng pila yalap lene pila pla ka gospel ka jong Jesus Christ ki brio la tip pa pang jong fi rementa ba fi pila paidien pila alet bien jilia ita ka pre ka jong fi esi pila ka kiat menta pila lidi biang ita ka kiat ne menshwa mo bapila ale idi kam auria menta fila poi biang shata seju fila poi biang shaga khalai ga kam basneu ya ga ba phim kwa shu aga jing shafle da pre de ga ta ne gum ta ga sniang ga da pensum pensat ga kwa abang fi shisha pila pediang de trai ne kum nur kum bakla kum nur tip na ga e ga daw ngam tip fi poi biang sha ka ba kersung kti But di siya fi sngo ka jingim jo fi menta fi long siya kum tu sniang uba labit ti si siya ka jingim. Baga jingli ka long hato dang yo alat ban syakri yo blay. Hato blay udang map na pop janga hato blay udang is 8M yanga. Na kwa ba nang ifik ni ka sngi ka mamenta. Wala dan ruwi breo si siya. Baga Bible kia tu. Ba usong ka yung pakidulan haka ba hado do upoy siya ka yung sniang. Mauru wala long kum sniang butaw de kun serong auria. Mlelay. Wala pidi kun serong auria mlelay. Kwa ba nang ifim lada pisa sa haju kapop jong pide kan sa. Lada pi yang sa haju balada pi imsa hagaju kata ka jingim ka ba pi di pi bam pi auria pi tanglang pi sat kti biang fi don miang kti fi kersum biang hang ta lada fi dang don hang ta am pi dang sa ja kliang tam ka ba ma. Dei ta kwa ba nang ifi kapor ka dang don mino anang ta. Kwa ba nang ifi mdan ba penrem na kaliang ka junging inum penrem ya fi. Ublay hiro unong penrem ya fi kumbalong ukun serong auria. Mga kwa ba nang ifi kani ngi ukun serong auria uladap keren lupa haladi uladap practice lupa kumno bangan keren hakmat ke jong kupa wan ro daga download ka ba sngoret daga download ka ba babi shisha daga download ka ba pat shisha daga download ka ba luet shisha ulawan shisha daga mensim ka ba snosi na marki pop ki jong u. Kumaong ipi mentar ulah practice lupa ke ega baun keren. But ulawan shisha khamat ke jong kupa. Ba onda bu po ya khamat jong kupa ni ulah long syam tu sniang balalik kersum kti. Kan mau gini gawe pa bahabaneng. Lala fil along syam tu so balalik jliak bi ta ka prene sniang balada pensum bala poi biang sya kti am lele. Ni de sngi am kun pan pai biang shu try. Pai biang shu try. Bangangai apa pinang man pai shu blayam. Ka jing im jong piru kan bhale. Ese ka lok ka jong piru la ngia evi ti ka ju is ka ju. Pila along kum ju keren ka ju is ju pila pan map poi is ju.
Raya sngo ba gani ski kan de ski ka ba khat do. Ya ka ba pin pai sin man tam pinum pai dien tat. Shisha sa shi sien am pin pream ba pinum li jlia tat. Sa shi sien an pin sum ya piam ba de yang tam pinum lek ben kersum kti biang pat. Nget budan u jisu u bala ban le ya ka ta ga jim ge jong pi. Tading ta la fil aklan kan no sien ru ka am long fi yang biang sa shi sien. Pai shu try. Wanum jngai no jisu la fi jngai no jisu. Kalong tik kum katuka sing alaban ay nuksa kum ka mobile phone ba katuka bluetooth speaker ma nada ka bluetooth speaker ka jingai ta sa ikan pa nada tem ma kana ka jingrai nang ni ta tang shu jingai ta kala ja no kalong kum ju la dau briu jingai no blayam la dau jingai ta ka do signal haba do signal am num pa ai sho ta dau briu am la long silent ba mudani ai sho la kut jikim ju uru re haba pi jan sho blayam kamut ka ba ka mi ne mobile em ka rung lut te ha ka bluetooth speaker kum ba garwai kini ka mobile kum ta ka speaker kan rai kalong kum ju la da pidon hajan ju play am no play am ka wan ka jing sup no play ka wan ka jing command no play ka wan ka jing pesle no play ka wan ka jing em no play ka wan shisha ka bor ka jing ka ku ka wan lut baro la fi jan no play am no play ka wan mi chapide pi jingayam dan connection re pi jan ka wan lut ka ta ka ba no play ka wan lut fi ka hok ka jung play ka wan fiมันซิมโคอีวันพี่วันลุดแต่งงพี่วันลุดอะไรพี่จันชูบเลยแต่ก็มันงพี่อันลุดนักเอกกับวันนูบเลยแต่เดี๋ยวตากันนี่ก็สกีก็สงบพี่ละสงบกระโดดบ้างก็จริงชูพี่แต่ก็มันซิมจงพี่ชาก็ละสงบผู้สไลด์ดูก็ตาพี่ละสงบดุกพี่ชาก็จริงมันซิมเดี๋ยวตาพี่สงบนี่ก็คูบอร์วันชงสะอาดยังพายชูบเลยอุตรายวังกุมบาอุลงอุตุกป้าจงอุคนสรงเอาเรียโอ้เดี๋ยวอุลง ready มันกระดุกอยู่พี่วันอุนกระดบไปยาพีเพร์ก็จริงก็จงฟีละสักมากันโนคัมเพร์แล้วเลี้ยป๊อปกันโนขมัดจงเบลย์ขมัดจงบริวน้ำทิพกันนงดพิลาเป็นซูซีน้ำทิพกันนงดพิลาชุกอร์พิลาเล่ดุสมันก็จริงจงกีนเรื่องก็อับน้อยฟีกันนี่ก็สงีแต่พี่พายชิชาโชว์เบลย์อุนมาบยาพีบัดเอาเบลย์ละมาบยาพีย่อก็จริงก็บัดทำไมกุมตาเก่งฟินิอีบัดฟินลองเชียก็จริงก็คูมันชาฟินเดียวบริวบัดเป็นมงเรมันตาฟินสกัลลองบริวบัดเป็นขี้มันชาวิดีโอบริวบัดท็อกมิสกอร์บัลลัมเลอร์มันตาฟินกรันนี่ก็จริงชิชามันชาวิดีโอบริวชิชาบัลเล่ดุสมันชิชาอยากล็อกกับจงฟีเรมันตาฟินนังบัลเล่อยากล็อกกับจงฟีอีกคนอีกที่กับจงฟีก็ยิงกับเซมกับจงฟีชิชาฟิลาชากันตัดรูนักล็อกอันเรมันตางเงี้ยฮับไปพาชูบเลยกันนี่ก็ยิงกับจงฟีกันนี่ก็ตั้งกับจงฟีนี่กี่คนจงฟีรูกินปเดียงฟีแต่เด้งตาวัดไอบาพินจันช่วยชากับบริวนักว่าพินจันช่วยชูบเลยวันนั้นจันทร์เชื่อกี่บริวจันทร์เชื่อเบลย์วันนั้นกันตัดอยู่จิสุกับจีเอ็มกับจงฟีkalau dan kau jing jaru haga ktiin ke jong blay bagi dan ki brio ki ba la kentat yu jisu kamla I kata ke jing im sniang fi pule na ka gospel ke jong Lukas kal nong ka ba pra kad khot arpon rev ter ni I kumno bo jisu lek ta to sinong gadara bau da pen khia yau tu brio ba yok soi bagi ki soi ki da kerpat bakin rung se ki sniang jisu pa ki rung se ki sniang ara jar teli ki sniang gila rung tegi kso yaki bar gila lemwer gila khubor ba kumta gila mare ba gila kinti no na ga daga riat shag daga duriao baga ba gi thu baga ni ki jingja kla bana keleng bagini ki no ap sniang gila lit ban yathu shag gadara ba shagi ribri ong tien ke jong blai but anda ba gi taki briu gila sngowi ka takila mare bran ban wan ban pet la jong ki khmat ya ga ga bala ja tip kalong shisha ne kamlong kumta bala baki kilawan ki I bakal long shisha kumta banda baki wan ki ineng kong inu briu yok soy inu briu baki bur menshwa bola ima kata ka dur ka dar ka jo uni mentam ani ula long normal ula biang kata ka kom perkat ka jo ka long bet kata ka kom kren ka kom le ka jo uru ka biang le dong sedong ula kup jain ro ong tin jo ble na shwai ka tau long leng khut Bro ila di miet labat sengi dagi mau pen mensau ila di ko ang lenyar hantala kom dagi kinjeri pen kot dagi kinjeri dagi nar dan bala pen jo yo enre menta uniu breu la yo kia namar bau jisu ula pelat ya u nagi dagi ksoi rega ega bajang ni anda bagi dagi breu kila shem yu jisu kila I shisha gomta bau uniu breu la pong jan baga babel ka ongom ni ka dekat ka ba lai pusan gong bal kila mi no bandai jingo ia ka balajia bakilawan hau jisu bakila shem yo tau brio
Nau ba ula mi no kita gi ksoi. Ula kop jan, ula tip brio. Ula syong de hajan ki kijat u Jisu. Ti kila syep tiang. Kita gi belalayu iru kila yatku. Haki kumno ula penkia yauta ula syong ksoi. Anda kum tahu tau pai ba abrok keleng saudong. Kari jong ki nonggadara. Kila kerpat yu ban let no naki. Naba kila ngat ya jing syep tiang ke bakraw. Fi kini ki brio kila ikan kini ka kamba agla de ban so komente bo ni u brio jong ki. Uba yok soi. Uba long shisha ani. Utau brio uba long ke jing men sao uba long ke jing mai ke Shillong ke tao. Ni men tau long ula kia de ula long brio long normal de ula tip brio de. Hai jaka ba ki kin kemen ki klim kemen. Ki be no pan Jisu na ke Shillong ke jong ki. Marbalai kila sngo do nong ya kita ki sniang. Kabumut ki kam kain koridor ya ki sniang bani Jisu. Tadi kita ki kentat na Jisu. Kapertai ka long kumta. Kwa ba nong ifi ka ni ka sngi. Nga kran ifi ka ni ka por om ya pi ki ba temu si saban kala kabumut. Nga kran ni ka pertai ka ni ka sngi. Kapertai am kala atau ka jing im sniang. Kapertai kala ban semutanat ika tu ka jing im ka ban ya kersum keti de ka ban ya bitja klialang bat ka ni ka pertai de. Ban ya ka ba jiet yu Jisu. Ki kentat yu Jisu ki be na yu Jisu. Nga ya pi ka ni ka sngi nga ong wanum be yu Jisu. Wanum be. Henry to ai ba fin long si sha ta ki jing tao ki ba tmai. I no ta ki jing long sniang i no ta ki jing kersum keti ki jong fi i no ya ki ta ki jing le berim jong fi baro bot yu Jisu ba nga nget ka ni ka sngi ha fi snow ni ka Khubor. Nga nget pi pediang yu trai ba fi long si sha ka muni brio. Uba layo kia. Bodon ki kijat jong trai ula kop jan. Kwa ba long fi ka jing kop jan ni ka long. Hoi ka pop ka penleng khot in rea pi wan ju Jisu. Upen kup ya fi da ka hop kan jang u. Ukon slong oria habu wan ju kparo. Kparo upen kup nang kong ika jan. Taka jan linen bani bali ni upen kup. Padeng ta habu fi wan ju Jisu upen kup ya fi. Daga ni ka jan kup ka batmai. Pinlong jing tao batmai. Pinlong brio batmai. Bana duk menta ka segi am pinlong tik. Kum tu kon sarong oria. Bonom lik pai syu. Sya kata ka jing im sniang. Andrei ba pindon lang baru kpa. Syabam jikot tat haro. Kabakut ke jing im ke jong fi. Kwa ban duai nta jong fi ke ni ka por ka menta ngai. Pinam long syu tok so beli jlia ita ka pre. Ano ita ka segi pre no asendan abiang ke pertai. Pre no ita ki bi jili baro. Bala fi de syagam sniang im ke jing im ka batmai. Lapan sum ya pi ke ni ka segi de ka ktien ke jong blai. Wat nom lek ban yak sat kti biang. Ban yak kersum kti. Nani ben li ya jingi biang ha ka kti. Yang ada bakut no babel ka ong yata. Pretang kita gi bayang ni ada bakut kita kinyola yem. Bo blay penon kami fi session. Ladau Samson ula kelan bo blay penon kam yang iu ka bakat do. Ladau David ula kelan bo blay penon kam yang iu un penon kam kum juru ya ka jing im ke jong fi. U Petros ula kelan ula len ni utra en re utra pen yang biang iu. Kwa ba nong fi utra jing iu utra ba kloy be ban diang. Lada pi wan ni am u kloy be ban diang ban map ya pi ban pen ma ya pi. Ban penon kam yi piru na ka banta ka boram ke jo. Ina duai ni ka por menta. Try nga duai nam dani ki kon ki jong me. Shinrang ba kan thai ki don shibo na ble ka ni ka por. Ya krani fi kong ho ha ka jing embryo ke jong fi min tra fi de ka bryo ka ba it ban kiyo shi ka yeng ke jong ble. Fi it ban shakriyo try. Rayam tip jayo ke jing ke jong fi. Wanu soitan pen shoy pi. Pi poi ban shi ki kam auria. Pi poi ban shi ki kam ki ba jaklia ki im snow ba ba ka pertai vle ya di ya bam ba vle im ga jing im shishak bala jat na krana ga ni ka sngi agar teng ga jong Jisu ba do menta ga sngi ga ngai utrai pen thmai ga jing im ga jong fi ngai utrai pen yang ya pi sa shi sien hoi pila pa shu blame na gi pon re pila hap biang setan re ngai ba ga bor men sim ba khoi kan wan hapi ga ni ga sngi ba finom pai dien shu la no ro Blay gur ko gi kon kiti ge jong fi. Blay gur ko gi long yeng ge jong fi. Kum jo nga krani pi ba ha ga ni ga ski ga mantabo Jisu e ja fi. La ya tang lang si sha fi la lik klim ga nungot skin thai bon palat. Blay wi ga ta rai pi perkhat ya di bam dan ba im dan ba tip re blay tip ya ga ta. Ga do no ju fi ga snosi ya ga ta ga do no ju fi ka ba be si sha ba fi im gum ta. O nga kran ha ga ni ga ski ga kerteng Jisu.
ba finom lech biang ban jilia ita ka pre ka ba fila pre ka ni ka sngi ne ba fin lech ben ban lik ka som biang sya ka kti jo ni ka perthai sya ka kti jo ka pop fin pen bit pop biang ni la di ba fin pen bit tit biang la di ha ni ka sngi sya pin yeng ba pin job no sendan hi na do ma da ka sngi fin yeng ban skri of try filong ka daw jing ka koi ba bon gi men sim trau thau thamai fi kong thau thamai fi ba ha ni ka sngi ba ngai skri no try ba ka jingwan ka jong jisuru ka along hajan palat mlong shu ban yel ka non por shu ban ya insting ye ka jingim mar ka lengkot palat ka por try ula janwan ya duai ka koi fi ka sngi yang scam do bakot ben khia ka men sim jo fi ben khia ka do jo fi ben khia ka jingmot ka jong fi ba fi nom dan shu ka men sim jo ka jing pen ram nom dan ka men sim ka jing snow biet aga jingim rai pin em da ka men sim ka ba snow yo blai try ula pen em yang beng lang ni sa isien da ka jing snow ret pin yang beng lang ni sa isien try nyo pen kami fi nga duai nga ka pui fi ka ni ka sngi ha ka kerteng u Jesus Christ nom pen em amen but amen try nang ka kui fi ngin saya sempat ha ka wi ka por blai ka jing sok long rakat ba fi ka blai si bon